ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Deputy Commissioner jongka East and West Khasi Hills District uba W Nongse habaya keren bat ka Batisi TV hakakat khanda tarik ubnai naiwing arajar arpuai halor ka jingpen pau ki shiphautli kishnong ke bahab hapo ka Laitksehmarngor circle ya ka jingbam sngohun bakim shim la sha Kynthup haka district ka bathamai Wkhd bakilada ban penpau bakikwa ban penyasno sha ka district ka bathamai ya ka balatip kum ka East and West Khasi Hills District uba W Nongse uliatho baka jingbam sha Kynthup kini gishnong kalong baya ka Eastern West Khasi Hills District la Pynlong haka nongrim jongki Assembly Constituency jurisdiction kata Tang Tylli ki Assembly Constituency ka Mautha Raishan bat ka Mairang Henry kini gishnong ki bala penpau ya ka jingbam sngohun kila hap lepa sa Nongstony Assembly Constituency uba W Nongse uliathoru ba ha ka baya day bat ka jing sha khot ya kini kishnong sha ka jing elang ban pa ne ka jing sngo la ki kwa ban ne ha West Khasi Hills District ne ban ya sno sha ka district ka bathamai umla ban ong AA namar umpat don ha ka to ka por hanrei ula penshai pat bakini kishnong kidang hab hi ha Mautha Raishan Community and Rural Development Block kat hadu menta Tikitu Kishnong kum Kamarngor Laitksehmarngor Pramat Janto ne kidei bahap po ka Constituency Assembly Constituency hakapur ba pia man Pynlong ya kan ka district mayang ne kisim Tang Tylli ki constituency jurisdiction mayang bat alteration Tikitu Kishnong kuma omne Laitksehmarngor Tikshnong Pramat Janto rohai ki kimha papo alteration Henry haga area jongka block scenery block jurisdiction ki hapapo alteration ki katkum ka jing persno joki hangar klap wan persno ba ki kamsu jan mat kila don lupa po alteration block ko shikato ki kwa ban join lang kan ka district nak terau ki don kecing ya dawa bat kecing ya khiru ya mobilize ban ya lek lang bro tu senang bat juda po alteration block bakin ban join sha kan ka district utamai amairang tamba ngim la ban lek ha level jungi in sai thu ha ki borba ajrong bade ban la ya ne ti nyamantang ngim la ban rai in kat bawan kino ki kinja representation ni kijing so adum ta ki pat ajing so tam ki shuane friend ting sapet ni sa su pa be si bolkan ke state government ngam dati bahan mar ngapat don tu por ngasu so kalau don kijing ya selok habdang jongki bat gitu gitu dei ban yele yo kan district ti imat kalau don ru kajing ya sutu jumat bangin yele ka bala ban penrung po kan ke district utama mar na kadau jong kajing jan jong ki shakan district tin dei ka Khlem long ta tin ma bangar ngam dati ba tu pon padon ngam la ban ong ye ke ka dau ru dei kumang la tai ne ya district ka dong rem jong ki Assembly Constituency and jurisdictions tin kadau ba ki lat ki hab sabat ki Khlem ke hagan ga notification ba thamai create ke district te kata ga adi na bun ngim la banong te tat hadu benda reorganize yang let's say ki Assembly Constituency hangta kala benon possibility wala ben men penuh sini lada ka kalong kepala